Na kajingdan kibrio kibawan ban berat jabo bat kinyut kinyer ha kawai na kijaka ka baharut ke National Highway 6 ka bahab ha ki benta ka umran dairi kinong yalam shnong ka ni shnong ha ka jinglam khamat uba lam bina rang ba shnong bat uba diwan warji secretary shnong ha ka jingedon lang ki kaptu ka ni ki riu rang ba kilahiar ban jurip ya ka te kijaka ha ka step jong ka apu atarik unaitung ajar arpusan. Habakren cikilat pathai kubor nakaliang uba lambina ula penpau ya kajing smukhia halor kajing wan le klem akor ki brio ki balasuan berat ya kinyut kinyer bar ki jabo ki baput kabala penjenjar ya kinong let nong wan ki baya lingba kani ke surok ha kabakila haban ring mensim da kale er kabasniu bat kabasma iutung. Ulai thuru ba ki bawan man berat jabo ha kani ke jaka kendaihi ki brio ki bana syabar ke shnong umran dairi bat kum ke shnong kala don la ka jong ka jaka berat nyut ka baki nong shong shnong kim dan kam bandai berat pathar syaki jaka bam dai ban beran kani ka jaka kabala penon kam berat nyut pathar ka dairu ka badon hajan ka wa umran ka baki babun ki patba ki jung pedon kam ban satjan satnep henrei da ka jing don ki brio ki bale klam akor ki bawan berat nyut hi kalawan ra jing ma shi ka dai ya ka kot ka khia ki patba bat kan penduk jat ru ya ki do do wa dan nakaliang dungi kung guslong idap da ka jing susi mo ka ba habay day bat kene ka jing wan bread nyut hapo jong kene ka area ka jongi hak jing sia nakaliang jong guslong ngila penbiang gi jaka tenyut ka bangila deputy da ka tliu bat ka surok ro ka day ka biang babaro sikata ngila the ikinyut ha kita gi jaka par hak portlang pan mitang kita ginyun tendai mana kene ngilayo ki komplain katukan na ki nong song snong ba kadon ki jing bread pathar ya kinyut hangne tena kaliang dungi kum ka executive committee ngilawan ro ban one page one jungo baladin nang ta ngi lalap ya kata ka jing sisa ba kadon ki jing bread nyut bat ki jing bread ki dok pot khamtam ki siar ki balayap ki belatep apo jongka berni dan nakaliang dungi kum ka executive committee ngila simkia ya kane ka kam bar ngila buru ya karai ka executive committee kino ki balam ngin ai boxes sipojar knang ba ngin la bante la kam ba ki nong pai ba nong song snong ro bikin simkia habai de ba kade kam om tang nong song snong ngai wat ki ba nabar snong la don mono balam ba ki bread ikini ki jaklia ha kane ki jaka lande hasil ter jong snong kumun nakaliang dungi kum ka dorbar snong in ai boxes sipo 1000 taka te menakane ya ba sukmen sibun ki ladon kawai ka ba nakaliang jong ki kun samla jong kaslong kilayo ban bat ye kawai ka bolero pick up ba ki one bread ikini ki dok pot mo dok hapot kini dok hamukur tendre ngilaban ten nakaliang jongi ngila ai ro sa ka anya pom sing tendre namar ba nakaliang jongki ba ki dei ki bom dei ki traisnong te kila karpat yangi ba ki ong ba pek ngim dei ba ngilek nang rei ngim tip lese namar ba kila don ki nyut ki bala bread lupa te ki tharai ba ka dei ka jaka bread nyut tendre nakaliang jongki kila pan map ba nakaliang jongi ro menta tu por ngila siu penbaik no da ka ba ki siu ya ka pan sipo jar te kata ka sipo jar ka ba ngisim menta ngin sa ai boxes ya ki tu brio ki bayobat tenang ne ka nakaliang jong kasnong ni mentangi kentu agane ko por ka long ba kinu gi balap la ki long ki nong song snong ne ki bar snong ki balap la dadon ki ba the ye ki nyut le ne gi jaklia ha ka ne ki iria snong silter jong ka snong umran dari nakaliang kasnong ka ai ka boxes 10,000 kemut kinwan ban ya tu singi kisnong le ne ngi la ong ru iki bakin son da gadur rengkat da ka baring video nang begin yo ka proof lo ko babiang telada pisuan itu da kamdan bakum kita sebut le sela da ki ong bamdai bon nakaliang dungi kisnong nginom la le ai te na ta ka daw nakaliang dungi kisnong ngi la ong ba kino gi balam to pinnai kren yaki le ne su son da gadur bat ring da video kon pun tip singi kisnong bat kisnong kan le ya ka bodon kam kini ki bon bread ye kenyut nakaliang dungi kum kasnong ngi sim be kide ki banabar snong numan na kasnong ngila da penbiang ki jaka bread nyut pi tenre kini kide be ki banabar snong kamtam kumbangi obat men de kenero de banabar snong te ki ong ba ki wan bu doka sate sepo slong te kita ki balaput ki bomlong su kemut ki wan bread hakane ki jaka gai de nak ta ka daw ngili obat te ban ngila simru be kimde ki ban snong kidehi ba na bar jong ka snong ga jongi
Lam gede tang mentah apa jung gini gisnami bamswa kamdon. Mdon menswa namar bangi se yaj ban pukoj ban lene ban yaj ban pukoj wat dengan ne kawaro ngisai pukoj kini gisnam ge bladap. Tende kam judon menswa kum gini ge jobo. De tam mentau snami. De se kade hakana kum kom due kiyo ba lat ban bret dang ne. Te ya kata ngim la ban tip. Tende nak liang dungi kum gador ba snong ngila simkia ba. Banang ne sekmat kam de su ban dia kum gene ge jing dia. Ka kunaro ngin ai bat sa bor jo ka an ring ai tende namar ba men kene idon way la request kalong ba mde u permanent driver u ba bret ye kata de tang spare driver tende na kata kata men kene ngila consider tende nang ne sakmat e kalong la dang ngilap ye no kalong ba ka phain do kade banya bat kejing pustom hak an do kade benno kadu kalong kum ne kalong ba na kaliang jungi kum gador bar snong ngila kentu na kapor se kapor wat hapo snong ro habadon kido namaringi yang ne kidbun ki bari siar mo te ngila request so ye na kaliang juki kalong lada don kanu jingjap ki siar jong pi lada pimdon jaka bantep wan sengi kum gador bar snong in aye ke jaka ba pide bantep om ba pin subret pathar sini situ te kajin betul na kaliang snong ba kadoi kalong ba Iong bay balong ba umday ken ban bread ikijut to bread iki jaklia ki jongpi ha ka jaka ka bade ban bread ken umday ban subret pathar saman laki road sulok khamtam kini ki sulok man kana ngin ya thu pi ba hangne watang badya lenti rom nut su badya namar kalami ki jing smart ban nakal yang jungi hadin ba kalawan kata ki jing smart ngila pha ro de ki khot jong ke stip komti ban wan pej hangne hadin ba ngilalap de ngi nakaliang jungi ngi la pek yang bekidon ki siar yap ki bakithap apa ki body plastik te nakaliang jungi ngi la simkia ngi la persang hi ban thang ban the de kim pniang petrol diesel berangkat ki siet ngi la persang ban thang i tu doput nde kini ki sundrum kira menta nakaliang jungi kum ka executive committee ngi simkia kum no ban ku iki Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bada ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya